Mentaka phone jong akas ngapcha don shuka notification na pi Mentapat pi ja klem da gren balekin pi le kumne yanga Ngapule biang ya ki chat barim Ki kentin yet ki ba pi jupa Handray menta tang ka way ka message ba ngayon Pi of night text you yanga Pi of night text you yanga Nasa marway ba't ka jinkali Balay pilit klem batay Kaman siyam jong nga kakuslay Hato nga long uban dondor Pi ong wat pa message yo Handray kaman siyam jong kam laban klet Ngadang up ha ka phone screen jong ha Wala nga tipen om chu bab shu Pilit no klem ka no ka dong Sa tang ka jingkan mau Kidu jong pi dang don ha phone jong nga shem jing bandelit ya ka Ngala aya pi ka jing ba shisha Henry pi penlong kam kaya ka Kisurok bangi juyat lang Mentaki ilong kiba Pila lecha ka way pat ka pertay Bat nga sa hang ne marway Lada pikwa balay nga nung kang Handray ay tang ka daw bantip kum tangan laban piang so Ya ka jindu ka ba pi hangan Handray nga tip ka jisya menta Pila klet lut yang nga Tang ka way ka message ka basa What text you yang nga Katnes nem ngilaya lang Sa kumno kin siya way pat ngan stang Haba ka men siyam ka udbat ka pang Kat papi ong nga lebat nga persyang Hims no sanay se yang nga Habaya pingala itchisha Ijing kular ba pila clay Mentaka satang hanga marway Mentaka satang hanga marway